benta kasngi nangkong kakhalai tarik na wing arjara polai. Kakanhun jugin hikaya po ka school ba Northeastern Hill University. Kum gajing persya ekajingle jung Vice Chancellor ka school ba Nehu. Uprasad Shankar Shukla. Kilas dang ekajing aki deka basang ekrekam klembu por neka indefinite strike. Ubalakon kama ubari ucaman juga Joint Action Committee. Habai keren berkinang tok kubor ulong kaba penlong eki banyaki kadai hadin bo Vice Chancellor Shim Lashim Kia. Batpan pau tang hikila patai kubor banyakran. Henry hilade uklam don hasulong. Ulong nomor kajing bom Shimkia jung Vice Chancellor eki mat jing dawa juga nehuta nehusu. Kapan long eki ru banyaki deka basang ekrekam nadu menta kasngi. Bat kajing tep kam jubor we ubar jala. Kam da pendap kat kum ki kanon thungkam. Hagane kajing aki baro ki kanhun kila ai kajing trailang. Ko mala ami pokot ko ngila pan benaru ba ngi sedang ya ka indefinite strike entah kasih ka khalai tarik tong 9 November kani garai ki shim namangila i ba uni visi shim kya utho lai puja ya pokot khobor hanrai uang ban keren tang bayaladi don sene nado khandai tarik hado lese khasan tarik ushim shuti ule che ingim tem hanrai uang ba ngi kwa ban keren ngi de bane keren tengi ka jing kya khi jongi mentah kasih ka indefinite strike al along ba ngila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hanre unu breu imat umsutho ba ka kamram jong vc ude bandon hangni de ban solve ki problem jongi bandon hangni hanre shim khya ya ka kam suja klab ekum ne hanre ngi smok comment ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful amataski namar la jan bar khoi mde jan bar khoi 100% kam don bashim class kino hikai kila ya dan la corporate babat ngi mundon ki khna ki bapersha ki tes ki berbo matakas ngiru ki laayara no khamsadin nama ki suthu ba ki no hikai ki nomshim class ki student ru ki suthu ka jing ki khemya ki adon po class nama ki suthu ba nomdon ka class ten baru ka ki classroom thli ni laaya keleng ni classroom jong ni ki social science ni la po school of technology ni la ya po law department ni la wan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni la baru ka ki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka jak ka ni ka jing yaki ka don ka nongrim nambar ka de ka namenta ka jing bha jong university ni sngo comment shi ka de ba ki sim khya ya ka ni ki corporate umdon bo prasha kalang ban 100% successful kane ka sngi baningkong hanrai kumbangila de ya keren pramangi hapo jang yang ini review man ka sngi tamut kat kumata ka sngi la sutho kala along kumni la shai kan betang yang tela shai pedeng sa review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban sutho ba ni de ban poi sa kata ka thong jongka jing thmu jongi namar nimtip UVC lanu numan ka shong hei mata namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imshim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi su ho kadon hi ka jing thut jongi khna kindian hanrei ka jing thut sipor le se kanola jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan hu ban bia pen bej igini ki kurum karam banor pon hu nget skemba ni ya sha kino hikai ru gini asya ki student ru gini asya ba ki non teaching staff kumjo apo ki nga shobangan klet le se kini ki non teaching staff ru ilaya don be hang te po administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba mde ki me hap sho apo kan ni hunsa kita te ki ya tre mulo mala hanrei kini ki hot jong kan ni hunsa 100% but library but every par kha ki la esim banta kam don ba tre kam banta ka si kat kum ka jing kap kat kum ka jing call jongi ban long ka indefinite strike ta kasi ngets kamba al esela shairo kan long 100% successful kunga jisai la ekra sikren ya ka jo tambang ngatrangan ban bet tangka wai ba uniu visi shim khya ya ka kam jong hukum vice chancellor jong kan ni ho ngatra la de no vice chancellor u kat kini ka jing ya khi ang ne kan sakta ya ka pule puthi ngatra la de shim shuti ru lawan phai wood ban keren bat ngi ban ya ban be ban ngi hanre usu he tangga keren ha pokot khobor uang ngi don kamar keren ne ubri don chene la don bri sheningin keren bat no ngim la bale keren ya ketika building ban hang tai nama habdon UVC ben pau ba kum bangila se ngi bor ba uni UVC khain khya ya kene kam VC usu wan hang ni matang mansu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umut mansu le time pass be ne unle krum karam lai phujat ora ki bri na bar kham don an kham don kanun tamut ka ora pen pau wit ba uni bri le se fit man shong ha ketika shuki tang ba uele ban pen ben hanre ni dang ya be shakmat ka jinge ki jong ngi skamba le se ulada wan phai ni la ban pen be gini krum karam tang ba ka kondon mangila bo kumjo hi
ba yo to technical officer udah benweng namar la thung yu klem don an klem don kanun la pen khen lut ki an jong ka UGC la pen khen lut ki an jong kan ni ho nginget scam ba la da one pilot se unweng sang tu se la weng tu le sengin yat ka jing kran sak mat ki nama ka charter of dimas jongi ka ki bajrong ni so thu wa le se hakasis ni unum la an pandap hanai ni kwa ka jing kula na ling jongi ba haki por badang don udah ben I think penting ni kumwangi ka time bound solution mo udah ben I ngi ka solution ba hapok kat tu kat ni por ngan pendap way alai sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri umdon sene tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan pai hare kijing ki jongi kenya besuma ong kani ngi review man kasni te nganum la than ban batai nama lasai ngi ngi shong beng gajak bani review ke egla jam ta kasni ban ngin kumno kan ja yo lasai hare ngim pat rai e kumno ngi sakman nama kani ke indefinite tamot ngim kumbang ka kum kajak ngin ya shong perkhat lasai ka future course of action jongi kan long kumno andre ya mentahi kadang beteng baya kan ka indefinite strike pai mo kata kadang ngam num pa ban batai than number ngi don kamban perkhat kum kajak no ngi suthu ka jing e jongi khana kumuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu than kan jing puli puthi jongi khana khamtam menta bala azian exam don kita si andre ya kata pada ngin saya perkhat hi apo kajak kumno ngile ba ngin yo ya ka jing dawa jongi ban nginum kata than ka puli puthi tamon ngi hap strike a balance mo kumbong between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute. Baka demand jongi visi udeman pendap haki por babiang kamtam ka demand bangila abo ko ba hak mado ba diban weng yutau technical officer bala thung klem don ain klem don kanon kita ka syong nama hadu menta ukran makana lai puja e pokot ko boru upadon ka sithi ba pha sangi mdon ka formal invitation bania kran tingim tip u don jingbu je perkhat yu haka jabeng jo ngim tip kayat kumno tarangi layo ka sithi ngine syong weng ga jang ngine perkhat ngine kran halor kamat kumno ngine sakmat bangin yo ya ka jing jabru hajo ko por ngin wara ka jing syong suk syong sanya pok kan nihu ban pen yo pen bet ini krom kram bala don ne labun bon bon menta ya kata ngin ya perkhat di namangi ka syong ladang yo ka sithi nei ka formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban kran ngatrai ka jak kan ya rai hak to ka por kumnu ban le ya kan ka kam han re ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka ba hak madot pideban beng lese boro sikatangi ong be ye ni menta hak ma jungi ong beng saune ngilaban ong menta te ka syong hangi menta lada ungi yo ka sithi ngi perkhat kumno tama ka jing dawa jungi kan be kumju hak le do kan don bel le lada ukwa ba un khot kren ngi kwa ba un yo mar persya bane kren ini kren be ba weng saune long kiwi ki kam ngila aban keren laban penbet da kapor ke bahadin hanrei ban weng yong ni beriba pila thungkam kram don an kan don kanun laban khen lut ki anjong ka UGC ka model recruitment rule bat ka ni rules na thal don kam ban ye keren la don kam ngin let ngi nong mar khamat di ya kata ngim salya ya kata namar kata de ka rai bangila sim na leng jak hanrei ka e ka kom keren jongi pade ka shong ka dangila yo ka siting ni shong perkhat bang bat ka jak kumnong ya sakmat ya kan ka jing ya keren badu bisi halo kini kimat bangila bo akmat